ka Gold by Oil, kompanya ang kali kababahatam nagbantaki kali. Kabaduna artang ka na kiwik diesel, ka bumpun jebo ya kamaryang, ka asyupo hadu kasan persen ka mileage ban ya kiwik kompanya ang kali. Ban apply na kabanta ban bu ya ke petrol pump, pun na kinambar harum. Lane pila ban login siya ka www.goldbyoil.com. Khub chale, zyada chale. Ban nang kentiu susu ya ki kami lekai hapo kathany, bat ban nang penlong ya ki khun samla ban penlut ya ka por jongki hagi kami lekai, ki samla ki badon hapo ka seng sain perthai, kata ka seng kongres na ka polling station Pahambir, kala penlong da ka New Year Cup football tournament, hakba kiladon hadu arphuai teli ki tim ki balawan ban ya shimbenta hakne ka tournament, kabala panya dagi te ki samla jong ka te ka seng sain perthai. Hakane kasngi ke bala pli perda ya kane ke tournament uba plilat tiuso ubade presiden jong ka nongpo blok kongres komiti ulalong kumu kongsan bat uba las marngar kumu sumbut kongsan. Ki tim ki ba la yele kai hakane kasngi bala pli perda ya kane ke tournament kilong ka Paham Scan Sport Club persya ya ka umngai sports club. Hakaba ka Paham Scan kala penlim ya ka umngai da saula iwei. Hakane kasngi lai don lang ru uba sensi lengdo ubre ulengdo jong ka right nong lendo bat kat to kane kiri pakmat bat kiri orang ba jong ka te kathany. Ya kane ka jingi lekai lapan long hamadani lekai jong ka senong Pahambir lum Haribhoi district. Ni hapo slong jongpi hane ka dong ka thai nong lendo ka jongpi. Kini ban kut jingmut ban kut ki samla ladang ye lekai ide ni lekai nadu ka mensim ye ban tu i ka jing i ye tu i ka ta ka mensim ka bangi i Om dia bagi i tengah kabol, mereka jingit para nongele kai. Om dia bakaman elek football, kan temi ke jing kroma. Om dia bakaman football, kan temi ke jing yang hura. Om dia bakaman football kan tenia surut, ya kawai ke senong, ya kiwai pati senong para marjan jong ne kedong kat hai ke jongi. Mereka jing temu, jong ke football ke depan penwanra, ya ke jing teli. Iwai pe iwai ikon samla, kirang ba kirok kuni. Jauh ni kedong pertahan ke jungi. Hak bangi, kun ke parti kongres ni jujuan berobor. Bangan ra, yang kun samla ke jungi syakman. Bangi don berobor ke jing cemu. Bangi kun samla. Bangi don hak parti. Bangi kuah berkentiu ini. Onde bangi kentiu tengah hakam. Bangi hakikam parti. Kerana kuah berkentiu ini. Kisah kitong berpidon. Bang onde bangi hun. Tang bangi long, tang kita. Kisamla bangin pule, bangin nang naman pule, bangin long di banang basta. Kare bangin iban dondur maka jong kasap, kapong bapidon pidon tapi biar tak kajing bat om di bangin kut tang hangni. Andang sedang dan nila sinong dopi kesinong hangni po nong gundo. Pila ban poy sa nong po haki jingile kai ki baper. Bat om di bangin kut tang po nong po pidon poy si jingile kai jungi distrik. Bat om di ban kut jingmot bangin kut tang po distrik dengan don ka iem ke jopi. Kung ginong elekai, bagi neban poy, bagi sin kasngi, kung po ang chairman nene, bagi gede ko kalat, kawan kamay, kawan ayong ka Nolongdo Area Youth Congress Committee kijungi. Dekat bat ki noyelam jong kane ka Youth Congress ki budon sa kane ka right kijungi hangne po Nolongdo. Hangne ngidon lang ki Lengdo right jungi. Bolong ru uwi ne ki noyelam. Apo ka parti kongres belum ko senior vice president di jongi idon ki perlok ki colleagues ki ba jawan lang na youth congress hangni ngi dokumen ba iba last full marngar belum u district youth congress ni ro ila idon lang kaila ay ka jingkran ka bastuna habu ko por usamla syam hang pasa presiden jo ka nopo assembly youth congress ka jongi rengkat bat i samla mod si bawan ban ya pensingai lang nak pentajok ki khot samla hakane ka area idon ro hangde ki baya don lang bangi nadu kirang baslong jong ka slong umskun belong ro hoine ki extend member jong ka blok ka jungi iba Stefan Ksian bar ka ju por urang baslong jong ane ka slong jong piang ne hapo pambirlo them bat kiru rang ba bidon lang hane adin jongi kibe songlang banon bat pensingan ya kene ka program ka pamantara sni sisa kalong ka basutenat ban yo sngo ba ki khon samla jongi hapo ka nongpo block congress committee badon ka benta ka bakraw lang ba ka youth wing ha ka jiet prelang bat ka youth assembly jo ka nongpo ha ka ba kanong lengdo youth
kabala presidom ban pelem ya kaneka tournament haga jinge penbet lang nakaliang juga party tegalong siya kaba iso komen ban tip ban yosngo man bangi puy hang ni laya tru yangi idon kumba khalai tali ki tim ki besim banta nakaliang jong ki khul samla ki bahap hapo kaneke area ki badon kumba pratali isno bat kadon ru ka tournament jong ki above 35 years hakaba kila penlong lang ya kani ka New Year Cup kalong siya ka ba sutunat pa Diyos ngo bantip bagi kun sama jungi kimsim la chong klik ti ki tresitom kung dawan kentiu ya ka sport hapo ke area hapo ka snong mathaw ka ba kibidon kumala prendo presiden yung youth congress kalong siya ka ba ilapan snow baka football ani ka sport kamde ka benta ka kan kunno tang apo ka snong kan kunno tang apo ka district ka jungi apa pidon ka sap ka phong to seya ka to peni pai ba nang ba pilong ki batin shine na ka benta ka district na benta ka jilla bat na ka benta ka snong ka ba pidon ka pathai mata niyoi ka sport ka ka football ka banikong tam ka balap persemi ke kapatri berokoi khantam andala poi ki World Cup hakari India ka jongi ile yoi ka jingkiu jong ka jingile kai football mata kina ya ka ISL yoi malau snem laju pulong ya kani bat yoi bagi player tidak sedang batsai ki player ki banapo kari lajong wala ngi yo banya mix up bat ki player ki bona baru ring yoi bagi player jong kari India kila kiu ba bat kari India ka jongi kastam ban kiu